Kum ka jingpynkhreh ïa ka jaka pynlang ñiut kaba thymmai ka Jowai, ka Jowai Municipal Board JMB ka la pynlong ïa ka jingpynsngewthuh paidbah halor ka Integrated Scientific Landfill Site bad ka Segregation of Waste ne ka jaka pynlang ñiut bad ka jingpynïakhlad ïa ki jaboh jabain. Ïa kane ka jingpynsngewthuh la pynlong na ka bynta ki nongshong shnong jong ka Ladthadlaboh, Lumsohiung bad Caroline, ha ka jingïalang kaba la long ha Ladthadlaboh Community Hall ha ka janmiet 25 tarik Nailar. U Ma R Pde, Sanitary Inspector kum u riewshemphang, u la batai sani bha halor ka jingmut jong ka Scientific Landfill, ki jingtei ba thmu ban buh, ki jingktah lyngba ka project, ki plan ban teh lakam bad ki technology pynkhuid ïa ki ñiut ka juk mynta nalor kiwei kiwei. Ban poi sha ka thong jong ka Scientific Landfill, u la ong ka donkam ban ai jinghikai ïa ki paidbah halor kumno ban bret ïa ki ñiut ki ñier da kaba pynïakhlad naduh na ïing ne na kino kino ki jaka ba pynmih ïa u ñiut, kiba pyut bad ki bym pyut. U la batai ruh shaphang ka Solid Waste Management Rules 2016, kaba ka jingthmu ka long ban pynïakhlad bad pynkylla ïa ki ñiut ban ïoh pyndonkam biang ha kawei pat ki rukom. Kumjuh ruh ka Integrated Scientific Treatment Facilities kaba donkam ban pynbha ïa ka rukom pynlang bad pynkhuid ïa ki ñiut. U la ong kino kino ki kam pynroi kin wanrah ïa katto katne ki jingkylla ha ki sawdong sawkun, kum ka jingktah ïa ka lyer, ka um, ka khyndew bad kiwei kiwei. Ki lad jingïada ka long ban thung dieng ha shilynter ki sawdong sawkun. What do I remember? Using a condom every time? Yeah, I remember. I don't ignore it. Using a condom every time during sex is really important. Wow, Ria is smart. Life will be safe for sure when condom is used always. Don't ignore, remember once more. Hynrei ki por kane man la dei ba ngam tu tha ma jep ki ïong ri ki man por ki ïong ma ka jep ma tha. Ki nyngkong to mun hap sdang jong ai ni na sem sa ka mun u segregate ki jep ka mun pynïaid ki jep ki wan ki put ki wan put ki plastic la jong bu ki. Nang mo poi sini ka thong ka landfill, em kam sa ki ni ka mon mo hikai kun mo i jinghikai phi ïoh ki phi mon ka mon no aja. Kan ni la jan de ïoh phi ka mon to municipal kan ni ka mon to the dry waste wet waste. Nang ïoh lai ka ni ka scientific landfill ito hap ni ïoh suai ni ka mon sdang ka mon kan ni. To, na bun ki yung, na bun ka jam, na bun ka jakhlia bun ni. Ka kam te ka ni solid waste management rule. Na batai ka to ba hap ni khlad ni ki jam, ni ki wa em kam man ka sngi. Hai ku, ha ki rukom ïoh bun, ka mon bun ki wa put, ka mon bun ki put. To, por ni ka ban pyneh ïa ka Maria Lynbai nongrim jong ka 4R. 4R to reduce, reuse, recycle, recover. Ka ban wanrah ïa ka koit ka khiah jong ka bun balang. Kane ka kam man ka leh mut ïa to ïa ka imlang sahlang ïa to ka chait ka khiah. Nto ko ngai mut tu de tang lo ko ïong ni da no ka sa leh pher. Ha ka mut na ka ko ni i sa ni ki wa em ni surrounding ro ni. To, Integrated Scientific Treatment Facility ka dei ka jingdonkam ban pynbna ïa ka rukom pynïaid ïa ki ñiut da kaba bud ryntih ïa ka aiñ jong ka ri. Mynta la em ïa ka scientific, ha kane ka Solid Waste Management Rule 2016. Katno ïa mi mut manda dep ki pynkhlad ki jam ni na buh ni ñiong ni. Katno poi ta mut kini ki jam ki wa em kini ki dry waste ki wa hoi pynemkam shu tu banan ki kam. Da mi te ki wet waste le pynman sboh. Te kata ka 20% wa sah ni te kum ni ni pynemkam shu tu kam ni te ki Kam kita ki, kam ong em beit sa ki ong ki dei pynemkam baroh beit mo. Mo 20% hai te wan mo, da em sa i thaw bo, i wan i thaw bo. I wan em ktah beit, mariang em ktah beit, kumba mdi em ktah beit, ïa kane ka khyndaw jingim. Te ka jaka ïa ban pynlang lut ka dei ban jngai. 20 kilometers na ka kat jingsuin. Hynrei kitu te baroh da em ki guidelines ïong katu ka scientific landfill. Te kan Katni mut thoh thaw hi te man ngi leh bun thoh thaw, te man bun mut ki dang sngewthuh bakla ki mut ong ki mut ong thoh thaw hi te marten, na marten ki tik hi chi mut te marten. Marten mut toh, kane toh naduh snem 1938, ai por naduh nang i por jong ki phareng jong ne kan ki kane ka thaw. Ki por mut mut ri ïa u sol, te ki mut em mut ki toh mut ha mat haduh katni ki sngi ko noh mut plastik. Mynshuwa ki noh ki ïa u marten. Wa toh wa ha ki por wa em plastik ki noh ki. Ki por wa nang chong nang sah ïa te wa em bun ïa u sol, pyndonkam ki ka naduh 1938. To, i leh ne la ruh kane to toh wa. Cheta leh ïoh thaw ma cheta ri de man man noh ka thaw man de de noh long song. Hadi leh de por ki por de u snem ar ka leh sdang ni ka na ban pynkylla smoh ka ba nyngkong ha North East. 100 ton per day, 100 TPD. Te por ba 2017 la sdang ïa rukom plan plan ka ba paka. 2023 la sdang ïa ki karkhana pynkylla smoh ba thymmai. 170 TPD, ton per day. Te 2025 la duna ïa ki jingpynbna na ka 166 ton sha 35 ton shi sngi. Hangta man te na daw toh ka dei ïa ki kaw sa ka dei ka waste ka dei ki pynïaid ïa ki u pyn. Ka mut kata ka poi sha kata ka landfill ka 166 ton poi sha 34 ton sa. Mynta hangta ka em ki recycle group ko pynïaid ki chet ko pynïaid ko toh dry ko dry ko toh u shna sboh shna sboh. Ka jingkylla ka company ha ki khyndiat sien. Example, 2016, 160 ton per day. To, ka collection number 36.8. Processing, oh, ka collection, sorry, number 120. Ka processing 36.8, disposal 85.2. Nang bun ha 2016, te man ko 2025, te da em ka improvement. Ka collection 189, processing dei ka process 158, ka disposal sa 34. Kata ka mut phi dei ni ka kam jong jong ka mut. Katu da em ka improvement ka naduh snem 2016 haduh 2025. Te shu pan ni ka project bad ki ba thmu ban pei. Te kane ka sample ïa kata ka thaw, ni sa kata ka thaw, scientific method. Te kane ka map, kane ka contour map ïa kata ka proposed landfill. Kam ïoh man lo. Kane ka man lo, kane ka thaw, tam to ne kam lo, kane ka thaw tu na ro sa ne ka. Ko pyndonkam to ka jaka, na kane nyngkong ruh to, kane to buffer zone, kane ka ring. Kata ka buffer zone namar to i ding na itu, ïoh poi fencing, then ite, ïoh leh wan wan ka jingktah ïa ka mariang kane ka jingktah ïa ka kot ka khiah ïa ki nongchong chnong, chete chete kane ka thaw. Te kane toh man ka mut la kata ka, te em ki partition ni mynta ki, hai tu ki sboh, ki wet waste, ki dry waste, dan ki plastic waste. Ni ba ki waste bun jait ha ki toh ba jait ki, em ki kam so san jait waste. Ka plan jong ka jaka bad ki jingtei ba thmu man ko. Kam ïoh kong man ko. Kata ka thaw. Ka plan toh kane sa. Man hangne hapoh kumne baroh kita ki facilities. To, ka liat ka liat, mo pynman sboh, and at the same time mo pynkylla ki plastic, ki ïoh bill, ki bill machines. To, i por ba kiwei ki jingdonkam ban buh, donkam buh to kam ni hap sa donkam ka plan. Ka tin ka machine ka nongbuh itu, ki plastic, ki klong, ki ong ban buh ki tiar ki kyntait. Te kane ka so, kam ni kong man ka ni ka entrance ni sa. Te ngin ïoh lang ïa ki jingchep jong ngi, ïa ka jong jong ngi kita ki 15, 20% ïoh buh sing. Kane toh kata ka thaw, rukom shna ba pyndonkam ïa ka sanitary landfill, kata ki jingchep jong ngi ïoh pyndonkam jong jong, cha wet waste lem hoi de, cha dry waste lem hoi de, te mon kam ïoh rukom mo. U chna kine toh ka, te ka khyndaw mo daw, kam ïoh rukom mo ïoh ai ka, te ka lum te ka ïoh em ni, daw em ni ka, kine toh ko khyndaw, te chna kine toh ko man scientific ko kata le, ïa te ko lang ïoh tu lang jaka. ki ñiut ban leh ïa kine. Dei mynta ka sentap khyndew, ka sentap shiah bad mawria. Dei mynta ka sentap HDPE, kine ka plastik kata ka wan. Kum ïa dei ka dei ka wan ka jam ni. Te kane ka um ko jakhia ko por jabok ni ki ko pai ni ka daw ko la nong te 15, 20% ni ki ko pa. Ki technology ni an lut ko ju mynta. Dude, Priya and Reha both want to meet me today. I just met Shreya yesterday. What should I do? First, go and get yourself tested for HIV. HIV test? You have multiple casual relationships and unsafe sexual practices. So it is important to get tested for HIV. You are scaring me, bro. I'm not trying to scare you. I'm trying to make you aware. Having sex with someone without a condom carries the risk of HIV. Why are you always ignoring this? Do I have to remind you every single time? And yes, you seriously need to change your behavior. Okay, okay, fine. I'm not ignoring it. Sorry, Priya. Sorry, Reha. Today I am giving time to the HIV test, not to you guys. If your habits are like Rahul, HIV test is important for you.